Pdiang sngewbha pat sa shisien ïa phi baroh ki ba ïeit jong U Trai ha kane ka jaka, na ka por sha ka por ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban ïa lum lang kumne. Ngin ïa peit na ka por mynta ïa ka ktien jong U Blei haba ïadei bad ka jingmane. Kaba nyngkong nyngshah ba mar shu ong mane em kum ki briew em, ngi nang mut beit kaei, kato ba ngi rwai te nangne jaka. Ne phi rwai phi. Mar shu ong mane ka mut ka dei beit ka jingrwai kaba nga hap ban rwai sha U Trai. Lane ka dei kaei kaei kaba mo nga hap ban da wan na kato ka jaka, nga hap da pyni bha ïa lade khnang ba ki briew ba ki peit ïa nga kin ong, oh, te dei mane mane shisha. Oh, teng teng mo teng teng ngim long ruh te ngi pynlong la ka pynlong jubor. Teng teng nga ju kynmaw ïa kata mo teng teng ngi shu ïa kren kai teng teng da ïaroh da mane U Trai ruh teng teng. Hynrei mar shu wan ban kamera ngi shu long, yes Lord, hallelujah. Yes Lord, hallelujah. Mar shu flip kamera ngi long, ngi long kumta te. Ka mut ngi shu pyni ki briew te. Lehse ki briew ki peit ïa ngi em ngi long, ngi jaw ummat, ngi ïam, ngi ïam, ki briew ong ani rhem ai, rhem ai te. Sa shiphang pat itu i briew ba jaw ummat, sa shiphang itu i briew pat la ïa u buaid, dih biri, bam kwai. Kijuh ki briew ite kiba ïam hangto hapoh stage, kito kijuh ki briew hi em, kiba da poi pat sha pyrthei em, ki long kijuh ki briew kiba pyni beit lade ba nga dei kumta. Te nga kwah ban ong ïa phi kynmaw, jingmane kam dei ka jingrwai. Amen. Jingmane kam dei ka jingrwai. Kumba la ong mynta, jingmane ka dei ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Ïaroh ïa U Trai. Te ka daw kumba la ong ïa phi, haba ong mane em ka mut hap sngewthuh beit ba ka dei beit ka jingim jong nga kaba aiti kum ka jingkñia kaba kumno. Aiti ïa ka met jong phi kum ka jingkñia kaba kumno. Nangta, nangta, namar balei kine ki dei ki jingshakri ba kynja mynsiem jong ngi ïa U Blei. Nangta ka ong pat halor jong kato ka dkhot ruh, bad to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane kaei. Namar balei phi tip, nga kwah ban ong ïa phi, nga hap kren beit sha, nga ong phi, halor jong kata nga don unu mynsiem, nga hap kren beit te. Namar phi tip, nga kwah ban ong ïa phi, kiba nang bha ban acting em ki dei kito kiba leit jingïaseng bha man la ka por. Dei ne dei na kata. Teng teng ha jingïaseng ngi long kumto, ha pyrthei ngi long kumto. Ngi kwah ban adjust lang, te hangto ngi long kumto, hangto ngi long kumto. Kiba nang bha. Te ka daw hangto ka dkhot ka ong beit, nyngkong hap aiti ka met jong ngi, kaba ar hangto ka kren beit, wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad pyrthei. Namar ka long kaba ma te, lada ngi ong ha pyrthei ruh nga hi, ha U Blei ruh ma nga hi. Ha jingïaseng ruh ma nga hi khmat khmat, ba shah ba kmen, ba ïoh mynsiem ruh ma nga hi, sa shiphang la. Ha? Sa shiphang ki briew ko, oh, ïoh mynsiem bha. Sa shiphang ma nga hi hapoh shnong ka thaw, da don fete ne, da don kaei kaei ha shnong ka thaw ne, ma nga hi khmat khmat. Ne kumno ne? Kwah ban ong, te ka daw ngi hap sngewthuh bha ïa ka jingim jong ngi, bad khamtam phi kiba peit, phi kiba sngap hangne, phi kiba peit ruh man ka por. Kwah ban ong ïa phi, te ka daw, lada ngi sngewthuh ba ngi dei Khristan ba shisha, ngi hap tip ïa ka jingim jong ngi ba ngi dei kiei, ba ngi hap rah ïa kata ka jingim kum ki Khristan. Amen. Namar teng teng kwah ban ong ïa phi em, ngi long, ngi shu ong to ka ktien to ong double te. Ngi lah ban long double bha ngi. Ba nga ong shisien kata kawei, ngi lah ban long acting te. Kwah ban ong ïa phi, ha ka jingmane phi tip da sngap da pule pule bha phi tip ne em, ngi ngim shakri phi tip U Blei ba ong, U Blei jong ngi ba ai ei beit, ba beit, ïang beit, jingim jong ngi best kumne, leh pop mynta, leh pop mynsngi sngi, duwai da miet, lane leh pop da miet, duwai sngi sngi, U Blei jong ngi kumta beit. Kwah ban ong ïa phi, ngim shakri ïa U Blei, ngi shakri ïa U Blei em, uba da bakla dei, u long ka ding. Ong phi ngi shakri, nga ong phi, nga shakri ïa uto U Blei em, uba dei ha ka Testament Barim. Te ka daw kwah ban ong ïa phi, sien bakla em, U Blei um ju peit ïano ïano ruh. Bakla Testament Barim em, khamtam lei ïa kito ki shakri jong u. Um ju ap ïano ïano ruh, pynïap noh beit. Ma balei, u ong, lada une em, u bakla em, une em, un sa pynleh pop ïa ba bun bha ki briew. Te ka daw ban ïa kaba ïap kine ki briew, dang lah ba ïap une uwei. Te ka daw bakla Testament Barim, U Blei pynïap beit ïa ki. Phi kwah ym kata, ka jingbishar U Blei bishar mynta ïa ngi. To long hok bad nga, lada U Blei bishar kumta ïa ngi, hato phi dang im trai, phi dang shong mynta hangne? Jubab hok bad nga. Ngi dang im trai, ngi dang shong mynta hangne? Baroh trai ngi la ïa. In the arms of the angel. Hynrei mynno la mih ïa kata ka jingrwai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, hynrei ngi shakri ïa U Blei em, haba u peit ïa ngi em, um i ïa ngi, u i ïano? Kynmaw, haba U Blei peit ïa ngi em, ai ba un i ïa lade ha ngi. Amen. Namar U Blei ba thaw ïa ngi, kum ong re, ïa phi ngan thaw ha ka dur jong u shrieh. Ïa phi ba ngan thaw ha ka dur jong u tngaw. Te nga kwah ban ong ïa phi, U Blei ba thaw ïa ngi, kum ong re, ngan thaw ïa phi ha ka dur jong ki mrad, ngan thaw ïa phi ha ka dur jong no jong no. U Blei ba thaw ïa ngi, u ong ngan thaw ïa phi ha kumno? Kumno phi don ha ka dur jong no? Jong U Blei. Te nga, U Blei u peit ïa phi, u i ïano? u ïeh lade. Bad nga kwah ban ong ïa phi pat, hynrei don pat uwei pat u jingthaw pat uba la pynbakla pat naduh ka sngi ba sdang. Uba kyrteng uwei, u Lucy ïu. Kynmaw, U Blei u thaw ïa ngi janai. Ta ka daw ka ktien U Blei u ong nga thaw ïa phi biang lut, u thaw ïa ngi ha kata ka dur ka jong u, u thaw ïa ngi biang lut na sdang. U da pyrsah mynsiem ïa ngi, u da ong kane ka ktien, leit sha pyrthei. Leit leh ïu. Ïalap ïa ka gospel. U kum ong leit sha pyrthei, me ïa dep me leit sha pyrthei te ke. Kum ong kumto U Blei. Kum ong kumto U Blei. Sngewthuh em. Kum ong leit sha pyrthei, sa ïaleh ïa ka mamon nangto, me leh pop, me ïa ïap, me ïa dep, dep to ka dujok ka jong me sia. Em, U Blei kum ong kumta. U da ong leit sha pyrthei. Ïa ka gospel. Te ka mut ngi don ha pyrthei tang kawei ka mission. Ba ngin leh ïu. Ïalap ka gospel. Bad namar pat u don une u jingthaw em, uba la thaw da U Blei em, une ba dap da ka burom ka jong u. Ka ktien jong U Blei ka ong, Isaiah, Ezekiel ka batai ïa kata, ba une em, hapoh jong u u phong da kata ka jaiñ, u phong da kita ki jingphong em kiba kordor bha. Bad dei tang ma u u jingthaw em, phi tip ne em, uba don da ki maw kordor ma u. Kiwei ki angel ngam tip U Blei u thaw kumno, hynrei ïa u la da mention khnang. Te ka daw ka ban ong ïa phi, te ka daw U Blei u ai ka bor ha ngi ba ngin leh ïa u Soitan. Ba ngin shu khmih ïa u. Ym dei ban ong, pastor, ne Soitan la don bor ïa nga em. Hangne U Blei u ai bor ïa ngi kum ki syiem, ba ngin leh ïa u Soitan, shu khmih ïa u. Te ka daw ka ban ong ïa phi, ïa u Lucy, ïa, la thaw ïa u ha ka jingjanai lane perfect, ka mut ym don jingjanai ïa u ruh em. Mut biang lut na sdang, bad khamtam la batai hangto, ba u phong lut da kita kiei kiei ba kordor, ba kordor, bym don mano mano, ba ki dei ki maw ka ban ong ïa phi, kim dei ki maw ba mano mala, ki dei ki maw phi kylli mynta em ki shong dor trai da ki million and million, ka jingrem jong ki te ka long katta katta. Ba ym ju long ba lah ban own ïa ki maw, dei tang kita ki millionaire and billionaire kiba lah ban own ïa ki maw. Mo, kata ruh, ada thied ïa ki, ki dong, nga kwah ban ong ïa phi ki long katta katta jingrem te. U Blei pynphong ïa u. Ym tang kata ruh, ka ong ba la pynphong ïa u da kita ki jingtem, da kita ki tangmuri. Ka mut da ïaid ma u em, ka mut ka bneng te. Ka mut tana da. Mar swan u angel Lucifer em, mut ka presence jong U Blei ka dap ïa kumto te. Ba ka dap ïa kata ka burom jong U Blei ka dap ïa te. Kata u lah ban pynkhih ïa ka bneng. Hynrei namar pat ka jinglong ka jong u, ka jinglong ïa u kumto. Ka don kawei ka jinglong jong u Soitan, ka jinglong ïa u. Ym tang kata, kam kut tang ka jingsarong jong u. U ong nga ruh trai, nga la ryngkat trai bad U Blei. Te ka daw ma nga em, ngan shong noh lane ngan kiew noh kum u long U Blei te ka daw. Ngan long noh kum U Blei. Te ka daw ka ban ong ïa phi, U Blei u ïohi ïa kata ka dohnud em. Pynhap na bneng shaei. Hangne khyndew. Nga nang kylli jingkylli, nga kwah ban kylli biang ïa phi ruh kumjuh, ba peit na ka por mynta. Une u jingthaw, u leh pop katno sien ïa U Blei? Katno sien u leh pop ïa U Blei? Shisien. U Blei u map ïa u? U leh kumno? U beh ïa u na bneng. Hadien jong katu em, katu ka space em, lane katu ka jaka em ka thylli noh. Ym don shuh mano mano ruh. Hadien jong katu ka sa wan ka gospel Ïoannis ka lynnong ba 44, ha kaba U Jisu u ong ba U Blei u long u mynsiem, bad kita kiba mane ïa U Blei ki mane ïa u hi. Bad U Kpa u wad ïa kiba kum kino? Ha? Ka mut U Kpa em haduh mynta ka sngi lane U Trai em u wad haduh mynta ka sngi ïa kiei? Ki nongmane kiba kumno? Ka mut ha ka jaka jong u Soitan u buh noh ïa no kumto? Ïa ngi ki briew. Ka mut U Blei u jied ïa ngi te. Ki bym long ei ei ruh em, kiba long, nga kwah ban ong ïa phi, ki bym don ei ruh em. U Blei haba khatduh u ong noh, nga kwah ban jied noh ïa phi. Te ka mut katu ka jaka kaba u Soitan u la duh noh, u thep noh ïa ngi ïa ka jaka jong u. Bad namar kata ka daw balei phi tip u Soitan u isih bha ïa phi? Namar balei? Ba ngi knieh noh ïa ka jaka jong u. Ka ju long kumta ruh ka ju long doh. Lada don mano ba knieh jaka jong ngi em, wat la ngim dom ruh te, ka mynsiem thait ka don. Ka don ka mynsiem bishni te, ka mynsiem ba long, ka long shu thait noh te. Te ka long kumta, u Soitan ruh balei haduh katne katne u isih ïa ngi em, namar ngi knieh ïa ka jaka jong u. Hynrei kam dei ka jingknieh jong ngi. Ka dei ka jingleh ka jong U Blei. Khnang ba u kwah ban buh ïa phi ban long ma phi ki shakri jong u, te ka daw u beh u Soitan. Amen. Ne phi sngew, kata pastor ni ba suk, kata pastor, kata ka kam pastor ni ba suk bha. Suk kata ka kam trai. Ha? Ne phi sngew mo trai. Ong ko ban phi, U Blei donkam ïa phi. Ha? U shna khnang ïa phi ong, nga donkam palat ïa phi mo. Sngew bha, please, please. Leit sha pyrthei ba ju leh pop, please, please. U ong kumta U Blei ïa phi. U Blei donkam ïa ngi. Ka daw U Blei u lah ban pynrwai ki dieng ki siej, da ki mrad u lah ban pynïeng. Hynrei u sngewthuh ba ngi ngi long kordor katta katta, te ka daw u buh khnang ïa ngi ban pynjan shuh, u ong nga buh khnang ïa phi phin long ki nongmane jong nga. Amen. Te hap ong ainguh ïa me Trai, me jied kum ïa nga Trai ban ïeng na bynta jong me Trai. Nga long aïu Trai ma nga Trai, ngam long ei, Trai me jied kum ïa nga Trai mynta nga don hangne jaka. Amen. Tang nga ju ong beit nga, ngam ju klet phi tip ïa kato ka sngi ba U Blei u ktah ïa nga. Ngam ju klet phi tip ïa kato ka sngi ba U Blei u la map ïa nga. Ngam ju klet ïa kato ka sngi ba U Blei u ïohsngew jingduwai jong nga. Ba ngam ju klet ïa kato ka sngi ba U Blei u ong nga khot biang sa shisien ïa me. Kajuh nga ong ïa phi, lada U Blei u kren ïa nga, u kren ïa phi kumta ruh. Ne u kren tang ïa ngi ne ïa phi, u ong U Blei u kren ïa phi. U map ne map ne ïa phi. Phi kynmaw ne kynmaw ïa ka sngi phi pan map na U Blei, phi da ïam, phi da jaw mat, phi da dem khohsiew. Phi kynmaw ne kynmaw ne ïa kata. Phi kynmaw ne kynmaw ne. Tu na ba kynmaw oi. Tang nga ong ïa phi, nga kwah phin kynmaw ïa kata. Kynmaw bha ïa kata ka sngi. Phi sngewthuh em phi la phai na U Trai. Phi sngewthuh phi la jah na U Trai. Hynrei ha kum kata ka por phi ong Trai nga donkam ïa me. Nga dang kren ïa ki sngi nga ong ba kynmaw na kawei. Ka eriong kam lah pynkhih U Trai. Trai U Jisu u. Hei. Kon ka eriong. Ki synran ki ong, ah, Trai ngi la ïa mynta ka sngi mynta. Kyrpad U Trai. Ka eriong kam lah pynkhih U Trai. U Trai u thiah beit jai. Hynrei haba uwei u nongpop em u khot kyrpad ïa ka kyrteng Jisu, U Trai u ïohsngew ïa uta. Amen. Te ka daw nga ong balei ngi long kumne, namar ngi em ngi la khot kyrpad U Trai. Te ka daw em ka ong kumno, ngi ngeit da kaei, ngi phla da kaei. Ba U Jisu long ei. Te ka daw don ka bor ha ka kyrteng phi ong Trai ïarap ïa nga. U Jisu u ïohsngew ïa kata, u sngewthuh ba ngim lah shuh, un ïarap ïa ngi. Amen. Ngai mynsiem te ka daw U Blei nga kwah ban ym donkam ïa ngi. Hynrei u la shna kyrpang pat ïa ngi ba u buh khana ïa ngi ha kane ka jaka. Nga la ong mynne, Soitan u leh pop shisien, U Blei u da isih ïa u. Balei? Ba u don ha ka jingdonkam ka jong U Blei te, u don kum kata ka mynsiem. Hynrei ngi pat te, ba man la ka por, man la ka khyllipmat em, ngi pynsngewsih bha ïa u. U Blei u kyntait ïa ngi. U Blei u beh ïa ngi na ka presence jong u. U Blei u beh ïa ngi kumba u Adam ruh. Em. U Blei um beh ïa ngi lano lano. Ba un ym beh lano lano ruh. U tip ïa kata, ngi tip ïa kata. Kam mut ba nga ong phi tip ïa kata, ba ong, oh kumta pastor, ka mut ngi ïoh advance kein ngi ban leh pop beit man ka sngi man ka por. U Blei um beh ïa ngi, em, kynmaw ïa kawei nga kwah ban ong ïa phi, kynmaw bha ïa ka ktien. U Blei u beh ïa Soitan tang kawei. Ha ka jaka em ba un sngewnguh te, ba U Trai u thaw kyrpang ïa u ba u long nongmane. Namar ba haba rwai ma u em, ka jingmane ka wan lyngba jong u sha U Blei. Hynrei u Soitan phi tip u sngew u Lucifer ma, ha kato ka por em, u shim noh ka credit baroh khoit shaei. Ka jingïaroh baroh khoit shim shaei. Sha lade u ong noh, oh, ba kine mar shu leh ma nga ki long kumne, te ka daw ngan shim noh ïa nga kane. Ngan pynlong na lade kum U Blei. Na kata ka daw U Blei u da isih ïa ka. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei em un beh ïa ngi em, lada ngi em ngi shim noh ïa ka jingïaroh baroh shaei. Ba dei ba wan ma nga ha kato ka sngi te ka daw kan sa long kumto. Ba dei ba don ma nga te ka daw kato ka sngi. Ba dei ba duwai ma nga te ka daw itu sngi ïohkhiah. Ba dei ba duwai ma nga te ka daw kato ka ïing sngi ïohkhiah. Ba dei ba leh ma nga, ba dei ba duwai ma nga te ka daw ki briew sngi ïohkhiah. Ba dei ba duwai ma nga te ka daw itu briew sngi ïohkhiah. Amen. Amen. Te ka daw lada ngi long kumta, ma kata ka sngi ka mut sngewthuh ïa kawei. U Blei la kyntait lypa ïa ngi. Te ka daw nga kwah ban ong, hap sngewthuh ïa kawei. Ngi ïoh tang kane ka jingim. Te ka daw pyrthei ka ong, YOLO mo, you only live once te. Ka mut ngi im tang shisien. Kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, ngi im tang shisien. Ngi ruh ngi don tang ine i jingai barit bha. Kata ka long ba ngin shakri ïa u bad ba ngin im na bynta jong u. Kata ka long ba ngin mane ïa u. Lada ngim lah ban leh ïa kata em, ka mut ngi em ngi kheiñ poh ïa U Blei. Ngi klet ïa kata ka jingai ba U Blei u la ai ïa ngi. Ngi sngew ngim don ei ruh em. Kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, U Blei ha ka sngi ba u shna ïa ngi, u khlem ong re, nga shna ïa phi khlem jabe mo. U ong kumta. Lane nga shna ïa phi kumto mo, o a, o a. Em. U shna ïa ngi jingjanai, te ka daw nga ong shisien u shna ïa ngi ha ka dur jong u. Ba ym tang kata, u shna ïa ngi em ha, u da buh beit ïa ngi em, la i jong i jong i jinglah, bad la i jong i jong i jingai. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u ai tang kawei. Ba lada ngim pyndonkam ïa kane, u leh kumno U Blei kumto? U leh kumno? U ai noh kumno, u ai noh ïa kito kiba don kein. Bad ha ka sngi ba U Blei un pan jingkheiñ un ong, shaei kato ka jingai ba nga ai ïa phi? Em Trai, namar nga tip me long U Blei ba dum riang em, te ka daw nga la buhrieh na poh khyndew me Trai, te ka daw. Ngin long kumjuh ma ngi ruh. Te nga mynsiem kynmaw ba U Blei u ai ïa phi ka jinglah kaba best bha. Wat ong ngam nang, nang, pyrshang ïa kata. Wat ong, pastor, nga te ngam nang ban rwai, ngam nang ban ïalap, ngam nang ban long chairman, ngam nang ban duwai, ngam nang pastor ban ïeng stage, ngam nang ban leh. Phi nang ban sar ïing te. Kata dei ka jingai jong U Blei em. Da sar phi em ka khuid bha te. Amen. Kam dei kata jingai. Nga ïohi kata, nga ong phi, nga ïathuh phi ma. Nga la ïohi iwei, nga la ïohi iwei em ka sap snier. Nga la ïohi iwei i kong em iba tbit bha ban sait tiar. Kata ka jingpeit jong nga ïa i kong ba sait tiar em, ka ihun sha nga te. Kata ihun bha ban sait tiar jong i. Bad ngam haduh mynta em, ngam tip ïa phi, nga pat ju ïohi phi te. Ma, lane phi ruh peit. Hynrei nga ïohi te i kong ha kawei ka sngi dukan sha em, sait tiar ita phi tip ne em, ka pynlong ïa nga ban mam ja sa arsien. Ba khuid palat kata ka tiar. Shisha nga kren da jingshisha na ka por. Nga ong ine te i don sap sha sait tiar. Ngam tip i sait kumno tangba ka rukom sait jong i ka ihun mate ka idong i uf. Ka dei i long normal kumba sait baroh hi tangba kata ka jingtrei jong i ka dei ihun bha. Bad namar kata ka daw nga sngewthuh ine em i don kane ka jinglah. Bad ki briew ong ki haduh mynta ma nga. Ki baroh kiba wan to ngan ong ha kata ka por. O kong phi te phi tbit bha sait tiar. Kita kata ka trai ruh. Ho keiñ. O ne kane em ngi bun customer namar kane te ka sait tiar kane te phi. Pajit along pajit kumne kumne ruh. Ka mut kata ka jinglah te. Teng teng phi ong ba pastor ngam don sap pastor ban leh kaei kaei nga kong nang phi. Kynmaw ïa phi don em kynmaw pyndonkam bha ïa kata namar burom jong U Blei. Amen. Balei nga ong sar ïing. Haba ong sar ïing ngam ong sar ïing. Phi wan hangne ruh lei phi dei tang nongsan jingïaseng ruh te. Kato dei ka jingai jong U Blei te. Ne kato dei kam poh na kato. Ha? Kam poh kato trai ba sar ïing mane. Ne pynkhuid pynkhana ka kam poh trai. Ne kam poh trai man rah ban shu rah ban shu long tang nongrah bek jong ki pastor ruh. Kam poh kata. Ne shu long tang i nongpyns no phi i jaboh to phi tam to ka kam poh kato. Em. U Blei u peit bha ïa kito ki kam ki barit barit. U Blei um peit re ïa kito ba la ïeng ha stage. Em. Ngi ju ong ïa kata. Mo, man ka por ngi ju kren ïa kata. I mo ko Sunita ju ai khublei bha ïa kata ruh ha por da long jingïaseng heh kumto. I ong ba ngi em ngi shu ïeng ha stage kumne. Hynrei ka kam ba trei shitom ki dei to na kyndien dien. Kito te phi ani trei jong ki te phi. Ban pynbiang katne em kam dei ba wan ma ngi ne wan kito ba na khmat ki dei to ba na dien dien ki bym tip re. Bad kata ka daw U Blei u reward bha ïa ki. Te kajuh ka burom ïa phi ruh kynmaw ba phi don kata ka jingai kaba U Blei u la buhrieh ha phi em. Pyndonkam bha ïa kata. Amen. Ba kata ruh em ka dei ka jingmane kaba U Blei u la ai ïa ngi. Amen. Namar bun sien ki briew em ngi duwai ban ïoh kam. Hadien ba ngi la ïoh kam ngi sdang ban mane. Ïa kaei? Ïa ka kam. Nyngkong ngi mane ïa U Blei ban ïoh kam. Hadien ba la ïoh kam pat ngi sdang ban mane ïa tu ka kam. Ba ngi sdang ban ai daw pat ïa U Blei ba ngi la ïoh kam. Kata ka dei kaba ma tam duh ha ka jinglong jong ki briew. Bad hangne ka por mynta ngan ban ïa kata. Ïa phi ruh kumjuh phi ba peit ruh kynmaw U Blei u kyrkhu bha ïa ngi. Bad ka jingkyrkhu kaba kham khraw ka dei ba U Blei u la pynim ïa ngi. Amen. Te ka daw wat ai em ïa ngi ma ngi ruh ngin long kumba long une u Lusi. Wat ai ma ngin long kumba long u ma ngin sngewsarong noh ha kaei ba ngi long ma ngin hun tang katne. Te ka daw pastor jong teng teng ki briew ki ïoh tang ka scooty em ki la sngewsarong ki la sngewbaheh em. Te ka daw ki kut tang ka scooty hi. Nga kren ba kynja mynsiem ngi ïoh katne ngi la sngew eh katne, la pyni ki briew. Da khublei nyngkong por da ngi nang ngai ruh shuwa da la suda nang la lem ne. Phim khublei nyngkong phi, ngam khublei nyngkong nga. Phim kren phi nyngkong, ngam kren nyngkong ma nga ruh. Ngi sdang long kumta te. Sdang heh utu, u mister. Mister. Sdang heh utu kan. Sdang ai, ai, ai. Ta ka daw Soitan ong nga, nga, nga. Haduh ong Blei nga, nga, nga. Pynah ba, ya, ptak khyndew sdang. Sngewthuh sdang. Ani, ja ïa kumne, ja ïa. Namar ta ka daw kan. Kata ka dei ka jingsdang jong nga haba ïadei bad ka jingmane. Nyngkong nyngshap nga shim sha u Soitan te. Ba u Soitan u don kata ka lad, u don kata ka bor, u don kata ka jinglah. Hynrei namar ka jingleh jong u pat U Blei u isih noh ïa u. Ta ka daw ai nguh ïa U Blei mynta u jied pat ïa no? Ïa ngi. Ngin ïa peit ïa ka por mynta. Isaïah 43:7, ïa uwei uwei baroh ba la khot da ka kyrteng jong nga bad ba nga la pynlong na ka bynta Nga la thaw dur ïa u shisha keiñ, nga la pynlong ïa u. Ïa phi uwei pa uwei baroh, U Blei u khot ïa phi da kaei? Bad U Blei u tip ïa phi da kaei? Katno ngut U Blei um tip kyrteng ïa phi? Um tip kyrteng ïa phi? Phi rah kti um tip kyrteng ra? Phi rah kti. Nga ong katno ngut U Blei um tip kyrteng ra ïa phi? Ha? U Blei u tip kyrteng, um tip kyrteng ïa phi? Ne u khot ïa phi na, ai Bah Deng. Khot kumta Trai. Ïa u Moses khot Trai. Ai tymmen. Khot kumta ïa u Noah, khot kumta, em, khot da ka kyrteng. Noah, Moses, Abraham, khot kumta. Ba la U Blei khot kumta ïa ki, kumjuh khot ïa phi ruh na ka por da ka kyrteng. Amen. Kumba U Blei u tip phi da kaei? Te shuwa ban buh kyrteng nga ong kata sa shisien mo. Shuwa ban buh kyrteng mo, mi ïeit ne mi rah ne mi kha ne pakha ne para ne kumta kaba dei mo mano ruh te. Shuwa ban buh kyrteng ma ki em, u dei U Blei uba la kren ïa ki. Buh kyrteng na kata. Ta ka daw buh hapoh dohnud. Jong itu i kong ne, jong itu i mei, jong itu i pa, jong itu mano. Ai na kata ka kyrteng mo. Ta ka daw ka bynai phi teng teng nga suk ma pli buh kyrteng kumta kumta nga suk. Hynrei kynmaw. Ka kyrteng ba phi phi don em ka dei ka kyrteng kaba bha bha, ba ka long kaba khraw bha. Amen. Ka dei ba la buh da U Blei, ta ka daw U Blei u tip ïa ngi da kaei? Da ka kyrteng. Hangto u ong kumno? Ba la pynlong ïa ngi namar kaei? Ka mut ngi iwei pa iwei ngi long ki briew ba kumno? La pynlong ïa phi namar kaei? Haba U Blei u shna ïa phi u pynlong namar kaei? U ong ïa me lane ïa pha la pynlong namar burom jong nga. Amen. Ka mut U Blei u ong ïa ngi to long phi ki briew kiba don burom. Balei nga ong ïa kata sa shisien, ngan hikai ba hangne kynmaw ba ka jingim jong ngi. Kumba nga la ong mynne, ba bun ki la ithuh ïa ngi. Bad ym tang ïa ngi. Katno ngi phi tip ba kiba bun ki briew ki la ithuh bha ïa phi mynta. Namar phi la shakri ïa U Blei. Kata kaba ong ïa phi, nga ju ong kumne, sngap bha ïa ka ktien. Lada ki briew ki ïaroh ïa phi ruh, lane lada ki briew ki beiñ ïa phi ruh, ki rah ka kyrteng jong no? Jong no? Ne jong U Trai? Jong no? Jong no? Jong phi. La ki briew ki kyrmen ïa phi ruh, ong ni kum kato, ym ju pang beit slem ni kum kato ni. Mynta mynshuwa kumta, kumta, kumta. Lane mynta ba kumta, nga kwah ban phi tip ne em, ki briew ki rah beit ka kyrteng jong phi. Ka mut phi, phi dei ki briew ba pawnam bha. Amen. Te lada ïa phi na shano sa ki briew, tei, tei, tei. Amen. Ïaroh ïa U Trai, mo da ïa phi shano thaw ki jingkynnoh beit, ki jingkynnoh beit shaphang jong phi. Kiba ïaroh ki ong, ani, beit, beit, tei, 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 ngin ba ïalap, tei, ba ïalap, tei, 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 ba ïalap, tei, tei, ba duwai, tei, tei, ba duwai. Ki ong kumta, kiba beiñ ki ong, beit, tei, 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 beit, tei, la leh stad, la leh stad, la leh stad, beit, tei, tei, la leh stad, beit, tei, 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 tei. Thied doh, beit, tei, thied doh, thied doh, thied doh, beit, tei. Ki ong kumta ki briew, balei? Ba ki isih, ma nga ju ong beit, ai nguh U Trai, lada ki beiñ, lada ki ïaroh ruh, ka kyrteng jong nga ka mih na ka shyntur ka jong ki. Amen. Nang kwah ban ong ïa phi, U Blei u pynlong ïa ngi ki briew ba don burom. Kam ba ong don burom da shah beiñ, da shah ïaroh, em. Tang ki briew ba don burom, ki briew ba don burom ki sngewthuh ïa ka burom lade. Bad kim ju thad ïa kata ka burom lano lano ruh. Amen. Kum ki shakri jong U Blei, kynmaw ba long kumta. Hap nang ban rah ïa kata ka burom jong U Blei. Ka mut hangno ngi don em, ngi hap rah ïa kata ka burom, ngam sngewthuh nga dei shakri jong U Blei. Ka mut ka rukom kren jong nga, ka rukom im jong nga, ka rukom pyrkhat jong nga, ka rukom leh jong nga, ka rukom bam, ka rukom dih, hap bam kum ki shakri jong U Blei. Amen. Ym dei ha ka por syllok te, ïaroh ïa U Trai mynta. Por bam te, ha. Te nang ka ïa phi kynmaw ba ka burom jong U Blei ka dei kata te kumno ka rukom im ka jong ngi man la ka sngi. Bad haba ki briew ki peit em, ki mat kyrmen ruh, hynrei kin i pat ïa ngi em, ba ngi don ïa kata ka burom jong U Blei. Amen. Te ka daw ai jingbhabriew. Ym lei lei mat ïong kumno kumno ruh tang ba jingbhabriew Jisu la paw ha phi. Kaba ong ïa phi te ka daw. Ym lei lei ba long kumno kumno ruh, nga ju ong beit kane kawei, nga shem ïa lade ruh ïa kata. Mynta ki briew ki ong kumne. Oh, mynta te phi ïong ha phi. Te nga suk ïa kata, ngam suk ïa da. Mynta ki ong phi la lieh bha phi. Te ban nga pdiang ïa kata ka jinglieh te ngam sngewlah ban pdiang ïa kata te. Namar ngam tip i insult ne i ïaroh, ngam tip ïa kata. Nga shu ong to ai nguh ïa U Trai. Hynrei don ba ong kumne pat. Mynshuwa em phi dum rong bha. Phi long Bihari ha. Mo, phi long dkhar ha mynshuwa. Mynta pat em phi phuh i phieng bha. Balei? Nga sngewthuh tang ïa kata te. Ba ka don ka. Kumjuh ïa phi ruh, mynshuwa nga ïa phi em phi ïa tyrkhong bha. Phi long tyrkhong bha. Phi ïa biang ka ki briew tang ba phi tyrkhong bha. Mynta nga ïa phi em phi ïa phuh mut phuh mat bha. Phi healthy, wealthy and wise. Amen. Kata nga kumno ïa phi, nga ïa kata, ne phim sngew ne kumta ïa lade, phi sngew, sngew ne. Ki briew ki ong no, ani ba japa tapa, i sngew ta tapa, ani. Tapa. Mo, ym tang kata ruh, mo, lehse phi ong, ani ba japa ne, ba japa mynta jingriewspah te. Ym dei ba riewspah ka doh. Namar ba ngi hun ka mynsiem te. Namar kata ka jingriewspah ka jong mynsiem te ka daw, ka dap lut ki baroh ba ngi muslai. Amen. Dei kata nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ki briew kiba don burom. Amen. Hangto ka ong ruh kumno, ba la pynlong de ïa ngi ha ka dur ka jong u. Te kynmaw man la ka sngi, nga ju ong ba ïa kata. Ai ba U Blei haba u peit ïa ngi em, haba u sngap ïa ngi, un i beit ïa lade. Amen. Kumno un i ïa lade? Namar ka don ka jingkah jong ka snam ka jong U Jisu ïa ngi em. Te ka daw ba u peit em, u i ïa ka snam jong lade te. Te ka daw u i ïa ngi. Kaba ma ka long kumta kein. Ngi ïoh rot ïa ka snam U Jisu kein. Ngi tip te ba U Jisu u la map ïa ki pop jong ngi. Ngi tip ba U Jisu u la sait khuid ki pop jong ngi. Hynrei ngi leh pyrshah pat ïa ka snam jong U Trai man la ka sngi. Hangta kein U Blei u peit em, u i beit ïa ngi. U i kato ka jingleh ka jong ngi em. Ka ktien jong U Blei ka ong, la pynlyngkot noh ïa ka kti jong U Blei namar ka jingleh pop ka jong ngi. Bad ka daw ka duh te, ka shah ka long kaba block te ka jingkyrkhu jong U Blei ïa kito ki briew. Balei? Ba ka don kata jingleh pyrshah ka jong ngi ïa U Blei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ai nguh ïa phi pat na ka por mynta, ai nguh phi ba peit na ka por, nga ngeit skhem ba long jingkyrkhu. Ngi long kumne namar balei? Ka don ka snam jong U Jisu te. Kaba tap ïa ngi, kaba ka sait khuid ïa ngi man la ka sngi, haba U Blei u peit ïa ngi, u i ïa ka snam ka jong u. Ïaroh ïa U Trai. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngin peit na ka por sa kawei ka dkhot pat ka ong kumne. To dkhot 21, 43, 21 ka ong kumno. Ïa une u paidlang ba nga la pynlong na ka bynta ïa lade, ba kin leh aïu? Ka mut phi iwei pa iwei U Blei la pynlong na ka bynta ïa lade, ba kin leh aïu, ba phin ïaleh aïu? Phin ïalap ïa kaei? Ïa ka jingïaroh. Ka mut ngi leh aïu man la ka sngi? Ngi shu ong ïaroh ïa uwei. Dei kynduh shapoh PB phin ong ïaroh ïa uwei. Ne phin ong ïa phi ruh kumjuh na. Ïaroh Trai. Hey. Ïa phi ruh, hey. Ïa phi ruh. Mano itei? Em, tu ra nga ruh, mano itei? Ym dei ïaroh Trai pynheh sur tang hapoh jingïaseng. Ym dei tang hapoh mo, eh, ïaroh Trai ba ki para bangeit. Dei kynduh pat jingïaseng ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Haba kumta phi dei shakri jong U Blei kumta. Ha? Te dang ko ban ong phi ba bun em, ba bun ki briew em, balei kim kylla bamut namar. Balei ki briew kim kylla bamut katne katne ruh te. Namar ïoh lehse dei ma ngi ruh ne. Ngim arsap katta katta ne. Ne kumno ne? Ngi ïa bam kwai lang kumba ma ki hi. Ngi ïa long kumba long ma ki hi. Ngi ïa dih kumba dih ma ki hi. Ngi ïa kren kumba kren ma ki hi. Ka jingim ruh ngim ma ki hi. Shu pher noh shisha U Blei nga dang jingïaseng. Te sa ïakynduh sha ka te me da long jingïaseng mo. Pher tang kata te. Hynrei ka jingim kumjuh hi. Te ka daw ki ong ban ïa pha ban ïa me te eh dang lah ba nga hi. Kata kaba ma te. Ka daw ka ban phi kynmaw ïa ngi la pynlong tang kawei ba ngin shu ïaroh bad U Trai. Amen. Da sngewsih ruh phi ïaroh U Trai. Da phi shah kyrmen ruh phi ïaroh U Trai. Da phi shah kyntait ruh ïaroh U Trai. Da phi shah ong khlem rain khlem akor ruh ïaroh U Trai. Te ka daw U Blei u la buh ïa ngi tang kata ba ngin leh aïu? Ïaroh U Trai. Amen. Kata ka dei. Okay, ngin ïa peit pat kitab Exodus. To Exodus haba phi pule phi lap shaphang jong no? Ha? Ha? Phi lap shaphang jong no? Moses. Te mano ba khot ïa Moses? Ha? Khot ki briew? Em. Ïa Moses la khot ha ka por ba long kumno? Kiba tip ne ka por. Ïa Moses la khot ha ka por ba u bit u biang, u khlaiñ u shait, lane u don hapoh ïing syiem ne, la khot ha ka por ba u don ha ka jingtyrkhong ne. Batai ïa nga. Ha ka por ba kumno? Ha ka por u don ïing syiem, Moses nga khot ïa me, em. Ïa Moses la khot ha ka por ba u don ha kawei ka jaka. Te ka daw ka ktien jong U Blei ka ong kumno? 40 snem u la shakri kum uta u syiem ba khun syiem. Hynrei ka ban ong ïa phi, U Blei ba u jied ïa u em, u hap pynsngewthuh ïa kata. U leh kumno? U khot ïa u sha ri khlaw. Ka daw ka ban ong ïa phi, ym dei ba jied ki briew te, dei ba jied U Blei. Bad haba jied U Blei em, U Blei um ju jied ki briew ha ka por long comfortable. U Blei um ju jied ki briew ha ka por nang long kumtu. U Blei u jied ki briew ha ka por ba tough bha. Amen. Te ka daw U Blei u jied ïa phi namar phi long kiba tough. Ïaroh ïa U Trai, u la ïohi ïa ka jingïaishah ka jong phi, u la ïohi ïa ka jingleh ka jong phi, u la ïohi khamtam eh ïa ka jingnud ka jong phi na bynta jong u. Te ka daw u ong nga jied khnang ïa phi namar phi tough palat. Amen. Amen. Te phim tough kata ba bun la phai dien lut. Don kiba shong ni mynshuwa, ma kim shong shuh mynta, nga kren shai kata. Balei? Namar ki tieng pyut bad ki tieng eit. Ki poi kawei ka jingeh em, ki sngew ba la kut, te ka daw ki ong ban ïa kaba long kumta, tang lah ba pynïabiang lang ïa nga bad U Trai. Hynrei kim tip pat de kata ka jingleh jong U Blei ka long bad ba ma ruh kata kata. Hynrei nga ainguh ïa U Blei phi kiba ïohsngew na ka por mynta te. Phi sngewthuh em, phi la nud na bynta jong U Blei. Nga ju ong beit kata ka donkam tang ban shim tang kawei ka sienjam jong U Trai. Shim tang kawei ka sienjam kaba sah ka dei jong U Blei beit. Amen. Te U Blei na ka por mynta u khot ïa u Moses. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u la jied ïa u Moses ba u long uta u nongpyllait ne uta u nongpynim ma lane ïa ki Israel baroh kawei. Hynrei phi sngewsih une u briew ba la jied da U Blei em. Uba ong kumne ka ktien, ngin peit na ka por mynta. Exodus 33. Ka dkhot kaba 14. U te u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, ma ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Ynda kumta u la ong ha u, lymda leit ka khmat jong me lem bad ngi, to wat ïalam shuh ïa ngi nangne. Une ba ong ne ka ktien te, Trai, wat ai ba ka presence jong me Trai kan kynriah na ngi. Ba Trai ïalam ïa ngi Trai da ka presence ka jong me. Ba ta ka daw U Blei u ïalam ïa u. Ta ka daw mynsngi ïalam da uei? Uei? Mynmiet ïalam da uei? Ka don beit ka jingkah ka jong U Blei. Ki nongshun ki beh na dien. Ta ka daw U Blei u ong Moses kane, Trai ïalam ïa ngi. Ta ka daw U Blei u ïalam beit ïa u. Ta ka daw ka don ka jingkah. Te ka jong ka ban ong phi, U Blei ruh u ïalam beit ïa phi lada phi ong Trai ïalam ïa nga. Amen. Wat nym leh stad da lade. Hynrei une u briew ba la jied da U Blei te. U shakri jong U Blei ba khraw, ba la jied da U Blei, uba kren ïa ka ktien em. Phi sngewsih une u briew um ïoh ban leh ïa kane ka bynta pat. Ngin peit ïa ka por mynta. Exodus 40:32 ter ter. Ynda kumta uta u la oh, u la tap lup ïa ki ïing jaiñ ka jingïaseng bad ka burom U Trai ka la pyndap ïa kata ka tabernacle. Te u Moses um lah ban rung hapoh kata ka ïing jaiñ ka jingïaseng, naba uta u la oh u la neh halor jong ka, ba kata ka burom U Trai ka la pyndap ïa kata ka tabernacle. Mano bym ïoh rung? Pyrkhat kat u Moses uba dei ba la jied da U Blei ruh em, um lah ban ong beit, ei, la jied ïa nga mo, ngan rung beit nga katba mon. Em. Um lah ban rung hapoh tabernacle. Tabernacle ka dei kaei kaei kaba kyntang bha. Bad dei tang ba la jied jong U Blei. Hynrei u Moses uba dei u shakri ba la jied jong U Blei ruh une u khlem ïoh rung. Ba ka ym ïoh rung une. Kumno ym ïoh rung? Namar ba um don ïa kane ka jingkhot. Jingkhot ïa u. Kai? Ta ka daw ban rung shapoh tabernacle. Dei tang u rangbah lyngdoh. Bad u Moses um dei u rangbah lyngdoh. Ta ka daw u khlem ïoh rung. Ka la jied U Blei, hynrei u khlem ïoh rung. Ta ka daw kaba ong phi, kata ka dei, ta ka daw kam lyngdoh ka dei ka kam ba ai jingkñia. Kam lyngdoh ka dei ka kam ba ngi mane. Ta ka daw U Blei u jied ïa phi ban long ki syiem. Ki syiem ban leh aïu sa shisien? U Blei u jied ïa ngi ban long syiem ba ngin leh aïu? Ki synshar, ki lyngdoh ki leh aïu? Ha ka Testament Barim em, uwei u briew um ju lah ban leh ar kam. Ta ka daw u don uwei, u don Samuel, bad uwei, u Saul. U Saul um leh ka kam lyngdoh, U Blei u bitar ïa u. U da isih sdang ïa u. Um leh ka kam lyngdoh jong u, utu u dei u Saul ban synshar te, u dei u Samuel ban leh ka kam lyngdoh. Pyrkhat bha ko ban ong ïa phi, ha ka Testament Barim um ju lah ban leh kumta. Kumba ki don la ka jong ka jingkhot beit. U Moses um ïoh ban rung shapoh tabernacle. Namar um don ïa ka jingkhot. Ta ka daw la jied ïa u Aaron bad ki khun jong u bad ïa ka jait Lebi la jied ïa kine ban kin rah ïa ka kam lyngdoh. Lane ba kin leh ïa ka kam lyngdoh. Pyrkhat kine ki ban rung hapoh tabernacle. Hynrei the rest em um ju lah ban leh ïa kata. Ta ka daw ko ban ong ïa phi lada ngi im ha Testament Barim, ngi ruh ngin ym ïoh ban mane U Trai. Ngin ym ïoh ban long laitluid kum mane mynta. Em, ka don beit ka kyndon ïa ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ainguh lyngba U Jisu Khrist em, ha ka sngi ba u ïap hapoh diengphna em. Ta ka daw U Jisu ha ka sngi ba u ïap diengphna, ka don ka jingkad ïa kaei? Ka jingkad ïa kaei em to? Ka jingkad kaei? Ka temple, kaba kad noh ïa kato ka bynta te, ba u ong noh, naduh mynta ka sngi em, ym donkam shuh ïano ïano ruh, namar U Blei u la jied ïa ngi ban long ki lyngdoh, ban wan sha jaka kyntang ka jong u. Amen. Ta ka daw ngi don ka jingsngewshlur em ban wan sha jaka kyntang lyngba kaei, ngin ïa peit ïa ka por mynta. Hebru 10 ka 9 u ong kumno. Namar kata, ko para bangeit, haba ngi don ka jingshlur ïa ka ban leit sha kata ka jaka kyntang da kata kaei? Ka mut ngi don mynta ka jingshlur ban wan sha jingïaseng namar kaei? Ka mut man la ka por phi mane ïa U Trai phi tap nyngkong da kaei? Kane ka jinghikai phi ma, nga la hikai ba skul hikai ruh pyntai phi. Sngap ba man la ka por. Shuwa ban sdang ban shakri ïa U Blei em, mar shu rung to hapoh em ong Trai, tap ïa nga da ka snam ka jong me. Namar ngi don ka jingsngewshlur em, ngim lah ban leh te. Ka daw jong ïa kata ma, na ïing da ïa mai da ïa nia, na shu tim na shu ïa khñium na shu leh ei. Men sngewbha ïa to ba ngin rwai la haleluya, haleluya. Ito ba ïeng. Haleluya. Ngin long kumto Trai. Ha? Ngin rwai hangne ma, oh, sa shipang i nongshun ne. Ngin long kumto. Phi lah ban leh kumto Trai. Ha? Phi lah ban long. Phi mane ïa u Trai sa shipang phi peit na por ban jan nang wan. Khamtam hangne jaka la ngi ji. Rwai em sa shipang phi leh i ba wan nangto phi lah peit ne. Phi lah peit. Oi, tu shong ma. Phi lah peit ne na khlieh ka kjat phi peit. Phong style bha ngi mynta ka sngi. Tang ba pat style bha re. Ni kumno. Ma ngi long kumta te, ngi ong hangne nga wan ban mane, hangne nga wan ban dem syiem, hangne nga wan ban ong U Blei jong nga. Me long uba bhabriew, me long uba dei hok, me long uba phylla. Ka dei Trai ban long kumto. Ong ko wan mynta ka dang, ong ko wan phi ba ka don ka snam U Trai te. Lem kumta em, ki lyngdoh ki khun jong u Eli em, ki khun jong u Aaron em, ki leh nang, ki leh tam em, ha ka por ba ki dang mane em, ha kato ka por U Blei u leh aïu? Ma nga batai ïa kata, phi pule Testament Barim phin lap beit U Blei u pynïap. Ba ka la phong jaiñ U Blei u pynïap. Ba ka la khap shñiur U Blei u pynïap. Ka don ka rukom phong em, U Blei um don mon ïa kata, U Blei u ïohi ki phong kumta u pynïap. Ani. Dei kata em la duna population phi tip ne. Man ka sngi ïap briew beit. Balei? Ba ki leh ban leh ba khmat jong U Blei. Lada ngi ruh ne, hangne nga wan ban mane, hangne nga. Aleit. Balei? Namar ngi sngew ba kane ka dei beit ka jaka kaba long beit. Long laitluid beit ne ka por. Em. Kynmaw ko ba long ïa phi, hangne jaka em, don wei. Ka don ka jingdon kat ka jong U Blei, ka don ka presence jong U Blei. Phi nud ban leh ka presence jong U Blei. He, mano, hangne nga wan ban mane, hangne nga wan ban dem syiem, hangne nga wan ban ong. Ha? Phi nud ban leh kumto Trai. Ha, sa shipang, hangne nga wan ban man. Hangne nga wan ban dem syiem, hangne nga wan. Pun ban leh kumto rem. Khamtam leh nga ban kren ïa kane. Ngi ïaroh ïa U Trai, ngi mane ïa U Blei. Da poi hangne phi tip em nga ju ong beit ngan ban ïa kane ka ktien. Kum shi kri jong U Blei ngan ban, khamtam ïa kum nongïalam jingrwai. Ngan ban ïa ka por. Na ka bynta ïa lade em, ngim ju thait lada ngi ïeng katno katno kynta ruh. Dem dei kata. Ban ïeng lain ban leit shim pisa na poh ATM ngin ym thait lano lano ruh. Nga kynmaw ha ka por lockdown, ïeng lain ba jrong ba hulain ban leit thied doh ba donkam ka kpoh. Ngim thait lano lano. Phi thait ne? Phim thait re. Phi khñium kan, i, thait, i. Tang phim ong ra leit noh shi ïing em, phim ong ra. Don leit ka dot nangne, phim leh kumta ruh. Phi ïeng ma hynto, phi ap beit te ban poi tu lain jong phi ban thied doh, kata lom thied doh 5 kilo. Pynah sa ba shi pawa, ïeng lain pat noh mynne 3 kynta. Thied doh shi pawa. Ha? Ngi long kumta te. Hynrei pat te nga ju sngewsih, phi tip ne em, haba ngi i ki briew. Ha U Trai ki leh kaba mon. Ki leh kumno phi tip ne em? Ki kwah rwai, ki rwai. Ki kwah shong, ki shong. Ha ka jingdon ryngkat jong U Blei te, ki kwah shong, ki shong noh. Ni ba la pang syngkai palat, ym sngewlah shong noh. Teng teng mo sa shiphang te la shong ruh, ki shong mane ruh em, sa shiphang ki la ïathuh khana noh. Lane ki la leh, ki la ïa ktha shana, bam chingom, put balloon tu, pup, pup. Lane kumno, sa shiphang ktha shana, bam chips im tu. Ha ka jingdon ryngkat jong U Blei te, kiwei dang shakri em, phi bam ktha shana, phi dang peit briew ne. Ha? Ym tang kata ruh. Bam kwai ruh ne ma bam kwai. Ha ka ïing jong U Blei. Bam kwai ba sngewthiang palat ka shyntur, bam da kwai. Ka dang kaba dang ïa phi em, shu ainguh ïa U Blei em, ngi shakri ïa U Blei. Ba nga ong ïa phi, kum shakri jong U Blei teng teng em, ka don noh jingsngew, nga sngew shi sngewkhia te. Nga ong kumno kim sngewthuh te. Namar ha skul em, da wan ki nonghikai ngi ju leh aïu? Mar shu nonghikai phi leh aïu? Good morning, miss. Thank you, miss. Ngim ong kumta. Bad nga ngeit iwei ruh em na pdeng jong phi, phim ong re. Phi shong trai. Good morning, miss. Why don't you stand up? Because I don't want to stand up. You shut up. Phi ong kumta trai. Lei ruh ym ong. Lada phi isih to ka miss, katno ruh phi hap ïeng beit. Good morning, miss. Thank you, miss. Lada ong, lada itu ki briew, ngam ong mo kine ki, ngam kren ba kine ki kumta. Ainguh ïa U Blei. Hynrei nga kren nuksa te ha kane ka por. Lada ïa kitu em ngi respect te. Katno tam ïa U Blei te ba ngim nud ban ïeng, ba ngi ong, ni 2 kynta la slem palat ban ïeng ban rwai. Hap rwai da ka por, hap rwai shiteng kynta kein. Jingïaseng hap kheiñ da ka por, ym ju dei ban leh kulmar. Namar U Mynsiem Bakhuid u wan beit tang ha iti moment, ti por, dei tu leit noh. Amen. Em. Tang kaba dang ïa phi teng teng Mynsiem Bakhuid u ïalam rwai 3 kynta. Wat ong ra ni kata pastor, kata pastor ka la shu rwai ka pastor ba ngi la die ka ïoh. First and last la jingïaseng, jingïaseng te. Kata ka pastor ka kren ka kren slem, rwai rwai slem. Phi long kumta? Phim long sha kumta? Phim long kumta shisien ruh. Don kiba long kumta. Don kiba long kumta. Ki ong, jingïaseng te shu leh mon mynta, mynta, mynta. Dei mynta ka daw kaba la mynsiem phi na ka por mynta. Kynmaw, haba shakri U Blei em, ngim ju buh por. Amen. Namar ngim pynïaid da ka doh te. Da ngi pynïaid da ka doh te ngi don kein kata haduh kata baje, kata haduh kata baje. Hynrei ba ïalam da U Mynsiem, ngim tip U Mynsiem ïalam kumno. Ka daw kaba dang ïa phi. Ban rung lane ban don hapoh jingdon ryngkat jong U Blei em, ka dei kata te. Ka daw ngim lah ban leit da ka doh lade. Ngim ong Trai, nga wan sha jan jong me. Namar ka snam ka jong me. Amen. Kynmaw bha mynta ka sngi, hikai phi na ka por. Man la ka por phi ïeng ne em, phim tip ïano ïano ruh, nyngkong shu lade ong Trai, ai ba ka snam jong me kata. Namar phim tip te jia ïa u bad phi. Phi leh ïa u bad shu ym tip ïa kata. Ka jinglong doh ïa u kaba kjap ïa phi, phim tip ïa kata. Ngan ong shisien, phi wan na ïing ngam tip jia ïa u. Phim lah ban wan na katu ka jinglong te ban mane ïa U Trai ha kane ka jaka. Em, wat ju leh kumta. Ong Trai, ai ngan rung shisha ha ka jingmane. Ai ngan long shisha haba nga ïeng ha khmat jong me. Amen. Wat ju leh arsap. Haba dei ban ïaroh ïa U Trai, ïaroh beit. Amen. Ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, ïaroh ïa U Trai, ngi hap leh aïu, ngi hap thap la ki kti, ngi hap tem, ngi hap rwai. Ym tang kata, ngi hap leh aïu ruh? Hap shad. Jingshad kam dei ba shu leh, ba shu ong ba ban shu pynsngewbha, ban shu pynsngewtynnat ki briew. Em. Ngi leh kum ka ktien jong U Blei. Te ka daw ban rwai, ban shad, shad beit. Ha ka por mane ruh kumjuh. Nga la batai ïa kane ka bynta. Phi kynmaw na ka poi ka por ha kaba u Joshua u leh thma. Ha kato ka por u don uwei uba ïeng na jrong lum. U leh aïu u Moses? U rah ïa ki kti. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, katba u Moses u dang rah ïa ki kti, jia aïu? Jingjop ka dei ïano? Ka jingjop ka dei ïa u Joshua. Hynrei ka por ba u Moses u thait noh, u pynïaid na ki kti, jia aïu kumto? Mo ba rem ka thma? Te ka daw ka jingrah kti jong ngi em, ka dei kawei na ki bynta kaba ngin pyni ka jingjop ka la dei ka jong ngi. Amen. Te ka daw wat nym wan thait ban rah kti jong phi. Mo ong re, ka dei ka rukom jong ki fellowship kein. Praise thap kti, mane rah kti. Blei ong, put your hands in the air, you are under arrest. Em, kam dei ka rukom jong fellowship. Wat ju ong kata lano lano ruh ba ka dei ka jingïaseng jong kitu, em, em. Kam ong kumta, lada phim kwah rah kti ruh shong ha phi. Hynrei ka jingrah kti jong ngi kaba nyngkong ka dei ka jingjop ka jong ngi. Bad kaba ar ka dei ba ngi pynrit Trai lade, ngam don ei ei ruh em Trai Jisu. Rah ïa ka kti jong nga Trai, nga mane ïa ka kyrteng jong me. Amen. Te ka daw nga ban ong ïa phi, man la ka por. Wat nym ap ban ong, haduh ong nang rwai ne. To ngin thap da ki kti, to ngin shah, wat nym ap ban long kumta. Phi sngewthuh phi don ha U Trai em. Te ka daw u David u shah haduh katta katta namar u sngewthuh te ba ka wan ka burom ka jong U Blei. Ba u sngewthuh ka don ka burom jong U Blei, ka don ka synjuk jutang te. Haba don ka synjuk jutang ka don ka burom jong U Blei, u tip ba kiei kiei baroh kin dei beit sha u ne sha ka ri jong u ne sha ka liang jong u. U sngewthuh ïa kata, te ka daw u shah haduh da hat ki jaiñ. Ngi te ngim pat shah haduh kata em. Kwah ban ong ïa phi, kynmaw haba rwai ba shah ba U Trai em, leh bha beit. Amen. La shah, shah bha. Wat ong ba nga shah namar ba nga la ong ïa i pastor Fer, hap shah la ka shah, ngam kwah artist, hap shah la ka shah ba ka peit dom ïa nga ne. Dei kumto, sngewthuh em. Wat ju leh kumto. Mane U Trai, mane ni, ka jingjrong mane ni, thait ïa u Sophiya, U Trai slem palat ni, thait ïa em. Lano lano ruh em, wat long kumta. La phi ïeit U Trai em, phi leh lut da ka dohnud. Amen. Ka daw ka jingmane ruh ka dei kawei na ki bynta kaba thew ruh ïa ka jingïeit jong ngi U Blei. Te ka daw nga ong beit, kat dang ïeit kata dang mane. Lane la thew ïa ka jingïeit jong ngi em ha ka jingmane. Amen. Katno ngi spend time bad U Blei, kata ka dei ka jingmane jong ngi. Katno ngi pynlut por bad U Trai. Te ka daw nga ong ïa phi, kumno ngin jan sha U Blei, lane kumno ba ngin sngewthuh ïa U Blei em, ka dei nyngkong da ka jingduwai bad kaba ar da ka jingmane. Ba kane ka ïaid lang. Hangta ngin sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Lym kumta em, wat nym ong re, Trai, shaei me don Trai? U Trai um jah na ngi, dei ma ngi ba phet na U Trai. Dei ma ngi ba phet na katu ka jingdon ryngkat jong U Blei. Namar balei? Namar ba ngi la bun kam palat katta katta. Haduh ba ngim don por shuh lade. Kham bun kam bha ma ngi ne kham bun kam bha U Blei ne? Ha? Bun kam mano? Bun kam U Blei em. Tang ba U Blei u ïohsngew bad jingduwai jong ngi. Hynrei ngi pat ngim don por bad lade ruh. Ngi sngew ba pastor ni kumta kata kata ka kam bun palat, te ka daw ym ïoh por em. Namar ba ngim ïeit te ka daw ngim don por. Ka jingim jong ngi man la ka sngi em, kata ka dei ka jingmane jong ngi. Kumno ngi im lane kumno ngi present ïa lade te, ngi pynpaw ïa lade ha khmat jong U Trai. Kata ka dei ka jingmane. Ngan pynkut ïa ka por mynta da kawei ka nuksa kaba nga ju kren ïa kane ruh. U Jisu u khlem lah ban leh kam bah haba ka Martha ka wan. U khlem lah ban leh kam bah. Don Martha, don Mary, bad Lazarus. U Jisu bad kine em u long kumne jingïadei. Kumne bad jingïadei, kumne bad. U da ïeit bha ïa ki ruh, u da sngewthuh bha ïa ki ruh, ki ruh ki sngewthuh bha ïa U Trai. Hynrei phusi ha kawei ka sngi ka jia ba kumno, Lazarus pat ïap, bro, dang pang shuwa. La pyntip ïa u Jisu ba u Lazarus lane u kpa ba me ïeit ïa u pang. U Jisu um don hangto, u don ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Bethania. Kam la jngai, ka ong kumba tang 2 mile te. U la lah ban leit te, u lah ban ong, synran, me sa shong hangne shipang lih. Ngan leit peit nga shuwa ïa u Lazarus lih. Synran te ki ong hooid. Hynrei u Jisu u ong, u pang, ong to. U sah sa kano sngi kumto? Sa 2 sngi. Te nga ju ong ba ïa kata ngan kren ïa kane ka por. Phi tip ba itu i paralok ne i bahaïing jong phi la pang jur bha. Sa ban ïap noh. Phin leit ne ym leit na? Kum ki briew phi tip na ka jinglong doh phi tip. Ngim leit peit lano lano ruh. Mar shu ong, ei, la pang jur khun ka bih. Ha? Khun ka bih la pang jur, phim leit te pha, khlem ran te pha. Ym ta. Ngi ïeh ka kam jong ngi baroh em. Ban leit peit ïa u khun ka bih ba la pang jur. Ngi ïeh ka kam la jong ruh, balei? Ngi ong, da ïap khlem ran khlem leit peit. Ym dei kata. Ym dei kata. Kata ngi pyrkhat mynta ïa lade te. Ngi ong ïap ta khlem ran ta. Shish, khlem leit shisien ruh. Hynrei u Jisu um long kumta. La pang jur, la tip ïa kata. U Jisu u ong nga sa 2 sngi. Hadien la pyntip lei, Lazarus u la ïap. U Jisu khlem poi ta ka sngi. U poi hadien katno sngi? 4 sngi. Nga ong mo ïa kata, u Jisu khlem poi ta ka sngi tep ruh. Ma ka Martha to ka por em ka mon na ka dur ong, hai, hai Trai em. Ta ka jingbitar jong ka. Sngap ning pule kumne mo ka ong. 20. Hynrei kumta ka Martha katba ka la ïohsngew ba u Jisu u la wan ka la leit tan ïa u. Hynrei ka Mary ka la shongkhop ha la ïing. 21. Hynrei kumta ka Martha ka la ong ha u Jisu, ko Trai, lada me la don hangne u para jong nga un ym da la ïap. Hynrei mynta ruh nga tip ba kiei kiei kiba me pan U Blei un ai ha me. Kwah ban ong ïa phi, kren u Jisu ne kren ka Martha ïa kane? Ma ba kren ïa ki kyntien? Ïano bad hano la kren ïa ki kyntien? La kren da ka Martha u Jisu. Pyrkhat noh, kwah ban ong ïa phi, ha kane ka por em ka Martha ka klet ba u Jisu u dei U Blei. Kane ba u Jisu u dei khynnah dong khynnah shnong. Ba dos jek ba ngi. Ka wan to ka kren kumto te. Nga tip te me. Ma nga tip me lah ban leh kam ba. Nga tip me da pan ha kane ka por un ai U Blei ha me. To. Ngin ïa peit ka bynta. 28 ka ong kumno. Ynda ka la ong kumta, ka la leit noh bad ka la khot kyrpang ïa ka Mary ka para jong ka. Ka da ong, u nonghikai u la wan bad u la khot ïa pha. Okay. Nangta ka ong kumno? Ka Mary haba ka la ïohsngew, ka la ïeng kumne kumne ruh ba ka la leit ha u. U Jisu te um pat shym la poi ha kata ka shnong, hynrei u la don ha kata ka jaka sha kaba ka Martha ka leit tan ïa u. Kaei ka jingïapher hapdeng ka jingkren jong ka Mary bad ka jingkren jong ka Martha hangto? Ka kren kajuh ne don jingïapher hangto? Jingïapher kaei? Ka ha ka ktien, nga ym ong jingïapher. Ki ktien ba ka kren, ki kren kumjuh ne ki kren la ka jong ne? Ko Trai, lada me la don hangne, u para jong nga um da la ïap. 32 ruh, ko Trai, lada me la don hangne, u para jong nga um da la ïap. Ka don jingïapher hangto? Ka Mary ka kren kajuh ka ktien. Hynrei ka jingïapher ka dei kumno? Ka Martha ba kren bad u Jisu ka kren da kaba kumno? Ka kren da ka mynsiem kaba kumno? Hynrei haba ka Mary ka kren, ka kren da ka mynsiem ba kumno? Mynsiem jong kaei? Jong ka jingïoh? Jong ka jingmane. Khamtam eh ka thoh hangto ba kumno? Ynda ka Mary ka ïakynduh ïa u Jisu ka leh aïu? Ka leh aïu? Ka la dem bad ka la mane ïa u. Hangta ba u Jisu hadien ba u i ïa ka jingmane, u i ïa ka jingpynrit ka jong ka Mary em. U Jisu leh aïu? U Jisu u ïam ha ka por. Balei ba u ïam? Kum u ïam u mala kumto, ki paidbah kim tip da. Sa plie beit sha dum to, paidbah ki ong, peit, peit, peit. U ïam te namar ba ki ïeit palat ïa ki. Hynrei peit, lada katne u la ïeit ruh um lah ban leh kam ba. Ki kren kumta ki paidbah. Mut ki ïohsngew ba u Jisu u ïam. La bna ka shnong baroh kawei ba u Jisu u ïam. Ym dei ba u ïam namar ba u ïap Lazarus. U ïam namar u i ba kane ka briew em ka nang palat, ba ka ïeit palat em, khamtam eh ka ktah ïa ka dohnud ka jong u Jisu. Kata ka daw ka pait ka dohnud jong u Jisu. Hynrei haba u kren bad ka Martha, u Jisu u ïam trai. U Jisu um lah ban leh kam ba ha ka Martha. Balei? Ba ka em ka la khluit, ba ka ka artatien, bad ka kam ngeit. Ka batai stad kalam u. Ka ong man me nga ngeit me kumta, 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 ka batai kalam u ïa u Jisu. Um lah ban leh kam ba. Hynrei namar ka Mary pat em, ba ka nang ban ïeit u Trai, ba ka nang ban pynrit ïa ka khmat u Trai. U Jisu um lah leh ei shuh, u ïam. Hadien jong katu u ong, shaei la buh ïa u Lazarus. Ba kumta u leit pynshatei u jingtep. Hadien jong kata, pynbna ïa kata ka kyrteng ha ka jingdon ka jong u Kpa. Hadien jong kata u ong ba, ko Kpa, ba kine paidbah kin tip ba me phah me ïa nga. Lazarus, mih na ka por, ba kumta u Lazarus u mih. Ba hangta ki briew ki i ba une shisha u dei U Blei. Hynrei shuwa kata nga kwah ban ong ïa phi, ka jia ka kam ba em? Kam jia namar ka Martha. Ka jia beit namar kaei? Shu buh lada ym don ka Mary trai, Lazarus ym mihpat trai. Ngam trai mihpat shuh, phi tip. Balei? Ba um lah leh ei, namar balei kane kam ngeit te. Hynrei shu ainguh ïa U Blei ba don ka briew kaba nang ban mane ïa U Blei. Ba hangto hangto ka jia ka kam ba, ba u Jisu u leh kam ba hangto hangto hi. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi nang shisha ban mane ïa U Blei em, ka kam ba jong U Blei kam slem lano lano ruh. Amen. Lano lano ruh kam slem. Namar U Blei em, kwah ban ong ïa phi, ka ktien U Blei ka ong, lada ngi em, ka ktien U Blei ka ong Salm 14, U Blei u jngoh arsut na bneng, u peit hato don ne em kiba stad, kiba wad ïa u. Ym dei ba wad tang sngi sngi U Blei. Hynrei kiba wad ïa u man la ka khyllipmat. Kiba wad ïa u man la ka por. Kiba ïeit ïa U Trai. Kiba nang ban shakri ïa u. Khamtam eh kiba nang ban ainguh ïa u da long kumno kumno ruh. Amen. Te ka daw nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. Ine i dei jingmane ba khyndiat eh nga kwah ban hikai ïa phi na ka por mynta. Hato ngi nang ne em ban mane ïa U Blei em, haduh ba kan ktah beit ïa ka dohnud jong U Blei. Kan ktik beit te. Ba U Blei em u da ïam tam ta jong ngi namar U Jisu ha bneng mynta ruh u leh aïu namar jong ngi? U leh aïu U Jisu ha bneng mynta namar jong ngi? U leh kumno? U leh aïu? U ïohsngew. Lada U Blei ha bneng namar jong ngi u ïohsngew, ngi pat ha pyrthei ngi leh aïu? Ngi ong beit, "This is real life, I'm in heaven." Ha? Ngi ong kumta trai. Ngin shu ïaleh kumta trai. Em. Lada U Blei ha bneng namar jong ngi u ïohsngew, ngi ruh man la ka sngi ngi ïohsngew bha ïa lade. Amen. Man la ka sngi nang ba ban kumno ban pynskun ne ban ïeit ïa U Trai te. U Blei um mon re kato ban ong ba ngi da wan hangto ngi present kumta, em. U Blei u kwah beit tang ïa ka dohnud kaba shisha. Haba ngi mane em ngi long shisha ha khmat jong U Blei. Haba ngi ïeng ngi rwai ne ngi ïaid ngi im em ngi long shisha ha khmat jong U Blei, u kwah ïa kata ka dohnud. Bad namar kata ka daw balei ba U Blei u jied ïa u David? Namar balei? U David la khynnah David lei. Balei u jied ïa u David? Ba u don ka dohnud kumno? Ka dohnud jong U Blei kaba long kumno? Namar ba u dei u nongmane jong U Blei. Te ka daw u jied ïa une. Te ka daw U Blei u jied ïa phi ruh namar u i phi, phi don kata ka jinglah ha ka jingmane jong phi ïa U Blei. Amen. Wat ong, pastor ka sur jong nga ma sur ta. Hallelujah. Ka sim ruh ba thiah da mih ruh ka mih lut. Ka khynnah ruh ka mih teng teng. Mo, Soitan ruh phet ïa u Trai kumta. Wa kyllut, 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 kyllut. Ainguh ïa u Trai, nga kwah ban ong ïa phi. Ym dei ka sur ka jingnang jong ngi. Hynrei haba ngi rwai da u mynsiem em, ngi klet ïa lade te. Ngi klet ïa ka sur. Ngi klet ïa lade, ngi kynmaw beit tang shaphang U Trai. Amen. Te la rwai ne, la bam ne, la kren ne, la ïaid, la ïeng, la leh ei ruh, kynmaw beit ïa kane kawei, ban nang ban mane ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit skhem U Trai u ktah ïa phi mynta ka sngi, U Trai un ai bor thymmai ïa phi, kumjuh phi ba peit na ka por mynta, kan don kaei kaei kaba ktah thymmai ïa phi ha kaba ïadei bad ka jingmane. Nang ban mane, nang bha ban pynskuin ïa ka dohnud jong U Blei haba ngi mane ïa u. Ba ngan ong biang sa shisien, lada ngi nang pynskuin ïa ka dohnud jong U Blei, U Blei hangta hangtai un leh kam bha. Ngi ainguh ïa U Trai na ka por mynta.